Kajan met kabasuk kabakmeni pi para. Saya sisin ngi pening sangau bahai pi syak ni ka jing syak ke gospel pan yo sangau ya ka khubor na ka ktin jo belai. Ngi ai ko belai pi ba pi palai ka por ka bakor jam pi pan sangap ban syak skor ya kani ka khubor. Ngi ai ko belai pi haga ktin ka bathiang tam pat ka badan por jong uchi skores. Ashor ngi yo sangau ya ka khubor na imis abanalin marpanyang hagni kapor tongin lang hoble ka jingdoi mangin pen kentang ilade pat mangin pen kentang ini kapor ayu belai don ban karani tongin duai ko ko ba chung yu ba panem ngai ngo ime kan rat lambang ni kapor ka bakor dor pada pedengki eke barok ki bengi ma dakni ka jing hagni ka perthai nginang yo abyang suci sin ban sengap pan ban sha skor ke khobor chame ngai ngo ime ke jing i pada ke jing le baha ke jing isnai chame dela ba ke jing isnai chame ngilong kumni kumbangilong right yalam ni ka por pan kantang ni ka por ayu mi don ban kren apa ding jing lam ni ka khobor ship kara ka por lang sa ngai tichme bagi ni ka pan ngana bertemu Yesus amen hagni ka por ini yo sngau ya ka khobor na imes abanalin marpanyang hadin nanta ini yo sngau ya ka jingwai na imes Christine nongrom padi prolog choi Kihimen ki para jonga ha utrai tongen ai ka burom ka jing ai mu bat ka jing ro sha utrai e ka jing iet ka jing isin ai bat ka jing ai ya ka ba utrai ula ai ka bor yangi bat skap bat ban sha skor ya ko khubor ka ba baha ka ba long na ka ktien ublai ka ba karen ru yangi hakani ka bor chapang ka dorba ka ding phana ya ka ba uchisu ula sha ban siu ya karam jonga ba jongpi dan san benta ki ai ki ba pensha yangi baha kini ki rukom bangi la le po ka ba tenong yu ban sha sa nar phana ba ulak pen no yangi ka benta ka baningkong la sa nar phanai ki kti jong Jesu na mar ba ki kti jongi ki tu ki shim bom dei ki tari nikta ya ki ai ki bombet ki sho brio ki penyap brio bat le shibun ki kampoman ka benta ka baar la sa nar phanai ki kejat jong u na mar ki kejat jongi ki long ki ba parstet panlet shakijaka jongkiwai but shakita kijaka ikibala khang persha yangi panlet ki parstet sheni shatai banra khubor basnyo ki bastet panlet shakijaka basnyo but bakin sha kabenta kabalai lapen phong pan snya sha hakakli jong Jesu namar hapo kakli jongi don kijumut basnyo but kijing perkhat paman kabenta kabasau la sempat ya kamet jong Jesu namar kijing kwa brai jong kado jongi baro kum kabale auria kabaklim kabadi buan kijing kwa jaklia harukom kijing kwa brai jong kikmat bat kibakum kita terder kabenta kabasan la sum ya una ka krung bat pay shakado onwat day namar Papo kado onwit jongi lapun bat kinshaw ya ki ai ki basnyo kumbala tho ak kdian jong ublai kat kumra ka gospel ka jong Marcos kelenong ka bahinyo ka dekot ka ba arpuai hadu ka ba arpuar naba na shapo na kado onwit ki brio ki mi ino ki jingmon bomman ki bakilim ki bayakai kentai ki ba penyap ki batu ki ba kurup ki ba pensnyo kaba arsap, kaba nuti, kaba kwan lalot, kaba kemi snyo, kaba kerendany, kaba sngo kraw, bat kaba le biet. Habang iperkat ikini ki baro, kijingle, kijongi, kaba man lakasngi, lakday bansa nar panabat ban penshutom yangihi, Henry, namar kajing iet kaba kraw kajong ukpa jong ni upah bening. Ula pelan bat la penem yangi.
dah ke bau IT ialah ujung ukuan nak ke bentar jongi ya anes kelenong ke balai ke dekat ke bakat nriu na ba ublai ulait kata ya ke pertai kat ba ula IT no ialah ukuan ubala kamar wai bau ayu ru ubangit ha u an am chat shu henry uyo ya ke jengem ke bopom jukot namar kata limba ke ding phana ke ba ujisu ula sha ka ai jing sning ka ai jing hikai yang nganing kong kun kanong pop ke bakrao but ya baro ki bayos ngo hakani kapor bangin da sumar happening ke jingyat lenti ke jongi kung ki khuan jong ublay bangin omsa mar phana ya ujisu lingba ki jingle jongi baman kasni kashti ke jong pol chino episos kalanong ka basan ka dekhot ka bakhasan ko ong dukmi bha dukum phian omkom ki bomstan henry kum ki bastan ublay unkku yang ibaro nakabenta ka burong ka jong ublay amen Các tiên utrai an pendet kumba ula kulal ba unwan pa sa shisit ya perthei ban vishal na sao dong kin ya mi lang ki khmat kin khmit chap ling ki riu hok ni ki nong pop hak mat utrai nginเป็นเครปัญญาเชื่อมบาดอุทัยยิสุพีลาเป็นเครโอพีลาเป็นเครพีลาเป็นเครปัญญาเชื่อมบาดอุทัยเรียวบำมันกันเชื่อเคหาจึงวันจงอุตรายดึงลานนอดขอบยากีเดอาชาโนปัดกินพายตั้งจึงมินยาร์บสโงเตรียมลาจึงไลฟ์อัมดันชูเดโนเอรูบันบาเบรายากีอัมอีทูลาเป็นเครปัญญาเชื่อมบาดอุทัยยิสุพีลาเป็นเครโอพีลาเป็นเครพีลาเป็นเครปัญญาเชื่อมบาดอุทัยกาจิงวันป่าจงอุทัยเช่นกันสาวันฮีกาคดยางีบัญชารายนามาร์กาตากาสงีตัวงินลองกีบัลลาเกรบัญญาเชื่อมบาดอุตรายบางินโยลองเลมบาดอุฮาบูรมบาเพอร์นายพีลาเป็นเครโอพีลาเป็นเครพีลาเป็นเครปัญญาเชื่อมบาดอุทัยยิสุพีลาเป็นเครโอพีลาเป็นเครพีลาเป็นเครปัญญาเชื่อมบาดอุทัยKaito ay bor kat ba imban yasharay hadu kata kapor
atrai tu hikai tu ai bor kat ba imban ya syarai hadu kata kapor ngila pois ke bekot kini ke program jangi ngangi scam bangi mat ike jengker ko lambat ko khobor pat ke sur jengroi to blei ke jeng sok undar lengkat bat ni pat nam taki to ki ba ai ke khobor bat ike jengroi blei unang ye pendon kami pi akaban ya lap ike gospel jong jisu hakaleng slak jon ke perthai blei un kur khui ngilang para blei nang takapuram jong amen ngin saya sempat haka next program